Ukridu jongka World Food Program, jongka UN, ula penpau ya ka jing khuslai jing mut, jong halor ki jing haka long briu man briu ha Afghanistan. Bat ula benrap ru bakinong Afghan, kila hap ru bandi, bat kumju ru yaki dikhot met jongki tang na kabenta ban im. Ukridu ka WFP, David Beasley, sasisian ula kentu yaka perthei barok kawe ban kampen kloy, yaka jing pha jing rap jongki, sya Afghanistan nakadau. Bapalat marsiteng na kinong snong jong kanekari kilayap tangan. Ka Afghanistan kalangat ha ka jing rang terkong ka sun beneng ka jing wan len shop jong ka klam bat ka jing klemno jong ka yok ka kot bat ka jing kta jong ki bun peusnam jong ka jing khitma. Kumba arpusau million ngut ki breu kiladon hapneng ka jing duna bampalat. Palat yaka marsiteng kinong snong kin sayap tangan ha kaneka telang bat khandai phau nyau persen na kinong snong jong kari kila ban hapno hapo ulan jong ka jingduk tasa menta usnam. Kari Afghanistan kalalong lipa kawe kari kibaduk tam ha ka perthei ha ka ba la kumno kaladon katma kabalane hadu arpos nam bat ka Taliban laong ubesli ha kalat pathai kubor kari Germany ka Dutch Weli ha Berlin. Bat menta pat kei kabangi layu I menta kadai ka jingma ka bakrautang ka jingbun jong ki breu ki balatit ka jingkhang jong ka jingsuk kilong palat ya arpulai million ngut ki breu na ki 10 million ngut ulaong.